Hadin ka jing ujor na ke babon ha ka baide bat ka jingle babian jong ki katto katne teli ki dukan ki badi bian ya kakiat hasor nong po. Na kaliang jong kaseng HYC nong po circle hapo ka jing yalam jong usamla mission tron ubade u vice president jong kaseng na nong po circle usamla Tony Shila ubalong u secretary jong kaseng na nong po circle rengkat ka jingya sendan lang bat ka jingya trelang jong ki dikot kaseng na nong po circle henin ka janmit hadin ba ki ne ki sipai ke ne kaseng Kidangwan na kawaipat ka program jongki kilayo i ki katto ka nengut ki bathit ya kakiat na ki dukan ki baju DBA ya kakiat kumta klempen slem ki ne kisipai ka ne kaseng kilabat bat kemsendon ya unong thit bat sabut bat labru ya ki nong di kumta ka ne kaseng klemmap shu ya ki ne ki nong le bian lashim ya ki ne kakiat balathe no ya ka shanala harut ka surok ba national highway ha ka ju ka por kala ai da ka jing maham ka batang banang ne shakmat kim de shu ban beteng ya kene ka kam hendre gil ai mesim da ka bakin sedang no da kiwe pat gi kam ki balong ka jing itanat ya ki imlang salang te hagane ka janmit hadin bangi nakaliang ka seng HYC nong po circle ngidang suwan na kiwe pat ki program te kendit kensan kumbayu trong seng kat bangi nang ya song thai hangne hajan kane ka jaga maneblei ka masjid ngilap ya ki katto ka nengut ki breu hakane ka jaka ba kidon ki bayadi yathet ya ka kiat ka balong bean kumjuru ngilap ya ka wei ka breu ka bade ladangi makla kala kade ka malik ka ba supply kiat namar ba kade maka ka ba shim pisa nakta ka ba ai ya ka kiat te nakaliang jungi kum ka seng ngi sudap sisa daga jing diaw hadin bangi layo i ya ka jinglong jingman ha kini kilan ha kini gijaka ba kipelong ya kane gajaka kum kawe na kayo yadi yathit kiat ka baman la gasngi ban i hangte ba kat bangi nang songkai yu i gi breu ki ba ki rosh ba ka ban ya yathit ya kane ka kiat te kalong sya ga i namar kalong sisa ga ga balong bean hadu kata hadin bangi sukumen baka kawin na kiparalok seng bahalang kalayo ban kurup ya gini kiat bean kilayo ru ban penpai ya gini kiat bean ngidang perkhat ba kini ki badi ki basit ni kin khamduna hendre pause kini ngi kumba kidang jur te ngidap sisa da gajing sokhia ba nakaliang kaseng HYC nong po circle omtang kane gasin nang ne khmat ngida maham jur ya kino ki breu ki basim kabu kamtam hakum kane ka por pakhang snong halor ga jing saphang uni ukhyang jing pang covid khat khandai ha ga jaka ba kini ki breu kin ai ga jing ya trelang ba sarkar ban yada ban lai none ukhyang jing pang kamtam kane jaka ga dei kumpawei na ga jaka ga ba ga dei hapring jong kasor nongpo ka badai ka headquarter jong kari bohoi district ha ga jing sisa ila dei pen i saki wei pat ki paralok snong parot thau na pen i da kata ka leti ka badai hendre pause nda bangi wana kane ga jaka ni ya ka akor ka jongki de ngina kaliang ka seng HYC nong po circle ngina pendrem jo tisha ya kane ka jingle be an jongki ya jingle khem akor jongki haba ki dikiat halenti ya sengkin bat kidadi penpau persya bai bagalong sisa ke ba isai met kumta ngina kentujur ya kine ki breu ki ba jumlen ban yadi yathet hakane ka jaka bakin sange no mardor bakim dei su ban melen ban yadi yathet ya kane ka kiat ka balong bean ban ngina maham ro ya kine ki badi ki ba supply bala ta ka seng nang ne khmat galap ngin kem ya ki ban ngin ai ki ka jing sneng ban kumju ngin IT sakibor ki bahalor bat sakaway nakaliang ka HYC nong po circle ngi sngo ban kenturu ya ka dorbar snong sngo ba pinsim khia halor ka bayde bat kane ka jinglong jingman ha kane ka jaka te nakaliang ka seng ngira kentu banang ne sikmat baladangi lap hakano ko por ngin kem yaki bat ngin IT yaki sakibor jong kaan